khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Jadu ayu sha ïa nga phi la haduh ba ngam tip shuh ïa ka dum ka sha. Ka long shisha ka jingduh kaba khraw ïa ka ri bad ka jaitbynriew hadien ka jingkhlad noh jong uwei na ki khlur ka Ri Lum Khasi, u Rangbah R. Waroh Pdieh. Une u kaitor uba la ai ïa ki sur kiba bang ba thiang u la khlad noh ha ka miet jong ka sngi Balang ha ïing sah jong u kaba don ha Mawngap Dukan. U Bah Pdieh u la khlad noh ha ka rta kaba 59 snem namar ka jingshitom kaba la bat ïa u la katto katne por. U Bah Pdieh u dei u khun jong i Kong Sikal Pdieh bad pyrsa trai jong u Late Bah Harding Pdieh bad i dei ruh u kurim jong i Kong Isidora Sun. La kha ïa u Bah Pdieh ha ka 4 tarik u Ïaïong 1962 bad dei naduh u snem 1988 ba u la sdang ban paw kum u kaitor. Kawei na ki jingrwai kaba pawnam bha ka dei kaba u la ai kyrteng Jadu Ayusha. Bad na ki snem sha ki snem une u kaitor u la pynmih ïa kiba bun ki jingrwai kiba shoh mynsiem bad ktik jingmut. Wat la une u kaitor um don shuh ha ka sla pyrthei, hynrei ki jingrwai ki jong u kin ïai sah kynmaw pateng la pateng.